Shah pynïap u briew ha kawei na ki dukan jingbam ha ka por ba dang bun briew bha. Ki pulit jong ka jylla Karnataka ki la kem ïa hynñiew ngut ki briew ha kaba ïadei bad ka jingshah pynïap jong uwei u rangbah uba la don 35 snem ka rta ha ka district Koppal hapoh ka jylla Karnataka. Katei ka kamrunar kaba la ïoh ban ring dur lyngba ki CCTV ba la pyndait hapoh jong katei ka dukan. La ïathuh ba katei ka jingjia ka don jingïadei bad ka jingïakynad ïa ka jaka kaba la slem bha bad ka jingïashun ha ka kam ïing kam sem. Kiba la shah kem ki dei kiba la tip kyrteng kum u Ravi, u Pradip, u Manjunath, u Nagaraj, u Manjunath, u Gautam bad u Pramod. Utei u briew uba la shah pynïap la tip kyrteng ïa u da u Chanapa Husinapa Narinal, uba dei u nongbalasngi bad uba dei u nongshong shnong jong ka nongbah Tavaragira, bad u la shah pynïap ha khmat ki paidbah ha ka miet jong ka sngi Saitjaiñ ha ka por kumba 10 baje mynmiet. Katei ka video ba la ïoh ban ring dur lyngba ki CCTV ba la pyndait hapoh jong katei ka dukan na shapoh katei ka jaka shet jingbam, la ïohi ïa ka khyllipmat ba la thombor ïa u Chanapa da ki wait bad ki kynja ba longnep. Ki nongthombor ki la shoh pynmynsaw bad ot na ki bynta jong ka ryndang, ka khlieh, ka tyrpeng bad ki dkhot met jong u, ha kaba u la ïap ha kajuh hi katei ka jaka. La ïohi ruh hapdeng jong katei ka video kumno ki la sdang ban thombor ïa u Chanapa, ki la tan ïa u shabar bad ki la sdang bad bteng ïa katei ka jingthombor haduh ba un da ïap. Katkum ka jingïathuh ki pulit, kitei ki runar ki la leh ïa katei ka kam thombor bad ki la phet krat noh tang hapoh 2 minit. Katei ka jingjia ka dei hajan ka LJ Iyengar Bakery kaba don hajan ka Sindhanur Circle, kaba jngai tang kumba 1 kilometer ka thanat napoh jong katei ka jingjia. La ïoh ban ring dur ruh da uwei u briew ba don lang hapoh katei ka por ba dang jia katei ka jingjia da ka mobile phone jong u, kaba pyni ruh ba ki paidbah ki ïa mareh lamwir ha katei ka por, kiba dang ïalum lang bad kiba dang don hapoh jong katei ka dukan ha katei ka por, ha kaba u Chanapa u la thiah ha madan ha ryngkat ka snam kaba la theh bha na u. La ïohi ruh ïa kawei ka tymmen kaba ïam bad pyrta hajan jong u. Pulit ki la mudui pyrshah ïa baroh ki nongshah kynnoh hapoh ka jingshah kynnoh pynïap briew, ka jingthmu ban leh kam sniew, ka jingïarap ïa ka kam runar kaba don ka jingthmu kaba ïadei. Ki pulit ki ngeit ba katei ka jingshah thombor ka dei kaba la thmu lypa kaba mih na ka jingïakynad kaba la slem bha halor ki mar ki mata. U nongmudui u Duragappa Narigal, uba dei u hynmen rangbah jong utei uba la shah pynïap, u la ïathuh ha ki pulit ba ka ïing ka sem jong u bad uwei pat ki don ha ka jingïakajia halor ka jaka. U la kynnoh ruh ba uwei na ki nongshah kynnoh ba kongsan u Ravi Narigal u la byrngem ban pynïap ïa kino kino na ka longïing jong ki ha kine ki sngi ba la dep.